Menin kasngi hakalai pautarik uno pra arjara pulai ka H&M riwar mi circle kalayo am kener ketikar pang syakawai kalong ying kabalamat ya kejing kerdu bat ban kejing pang jing shitam highway kunlung ibadan hapo kasnong mau kejem. Kat kum kejing yo jing tip na kidikot jong ka H&M riwar mi circle kilaya thu ba itai kunlung ilati apang hapo hospital negrim lakum balai tayo ai bat ha Robert hospital lakum bashita yo ai kum ta katai kalong ying kalawat ya kejing yarap nang ne nang tai bat ha kapakat dua kalalap ya ka H&M riwar mi circle bat mar hi ka H&M riwar mi circle ru kalayo ban lej ajing yarap sya katai kalong ying ni don ta sim jing snow kya ba jing snow ai phi ba phi a bin tip hi ba phi pang stom ha ni na wan kham ban du den bok man khan no lum no yo no jing ko jing kya to play con ta ma den bok ba phi yo no man bok ka kya ni ki lum de phi ba phi biak no tre ta ma de da stom de bin ja ni jing sam to ta ma ya no ni ha thì nó biết về của này nhé biết gì đấy Sengap. H&M riwan ngi sakil hadin bang iloyo jing tip na iwi kong ba don pedang jing jinjar namata jing stom yung i khun yung i ba don ka jing stom pangring da thia po ni krim ba la thia po Robert hospital namta i khun yung i de la tip singi ka sang ba i don pedang jing jinjar ba hai ba dei ba ka sa pilan tingi na lia ka sang menta ngi la wan ayeng yung i ta musim ba snu kya da musim jing snu sun ai la ha ro jing yarap tapi bor di bagi lai next camp ba di jing yarap ngi ba red ru next camp ba blay try kan rat undor nekat ang jing im dung i bat un ai ro jing koit enta di kun dung i ban don no kan kan ba kya kaman ba nani squat in biang la try ka ta ba kam jam dan kiu ka ta ni smart